Trubor nakaslem Jong unongsan Hima. Ka Jaka Ïeng kali kebadan Pyrshah Jong ke SBI main branch kelakapnya Shibun hadian bela Shna ki Dukan dia jing dia ki baga sarkar ke temu ban kendria ki ba Shong dia madan na khandai lat syakati Jaka. Kini ki Dukan ki badan da ki phautali ladap Shna na du usnam beladap ke baga sarkar kala Shna kerpang na kebenta ki ba Shong dia jing dia halinti ya ki jad khandai lat. Hendai lak ban kedo hang ni bakite ki Dukan benta ki la syusa Pum-Pum bat kam Sarang lut kinar namar baya ki ba Shong dia jing dia la penkan ria no syapok krum muda. Kajing penkan ria ki ba Shong dia madan na khandai lat syamuda kade hadian wakim shimla tre ban le chakde ka Jaka Ïeng kali ke badan Pyrshah bat ke SBI main branch namar ki kedo bakalong ka bajengai bat kamla ban ya yo bat ki brio ki khamduna banwan. Haba buddian halor kani na kaliang unong san Hima ulale ban jungo ki Dukan ki bradap Shna ka Jaka. Ha kaba ki Dukan ki la syudap satang laki Pum-Pum balajan Sarang lut kinar namar ka jingbom shimla pedan kam. Kat kum ka jingit ho ki ba ap bat ki ba penyat ya ka Jaka Ïeng kali la sngot ho ba ka Jaka kala khapnya Shibun namar ba ka Jaka ru kala long marshiliang bat ki kaliru ki la khamduna banwan namar ka jing Shna ya ki Dukan dia jing di. Kumban syukdo hangni ke sarkar kadap kendri alut di kiba Shong dia madan hadinti ya kejad khandai lat bat kiba Shong dia jing dia civil kenang bakal dinti ya kejad ki pat ba kanong ke bakelut haba ki yat ki Ïeng bat ban penlong ru ya kanong ba shilong ke bakhot ba subah.